Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ka kynhun ki nongrep ka Hills Farmer Union Umling Block, ha ka jingïalam u samla Sivington Makri kum u President Hills Farmer Union Umling Block, ha ka jingsynran lang u Bah Alphonse Bert Kharsyntiew, General Secretary ka seng kmie, hynne ka sngi 16 tarik u Nailar 2024, ka la leit ban ïakynduh ïa ki nongrep jong ka shnong Umladoh, Ri Bhoi District, ban ai mynsiem ïa ki ha ryngkat ki tynrai dieng soh ban aiti sha ki nongrep jong ka Umladoh. Katei ka jingleit ki nongïalam ka Hills Farmer Union sha katei ka shnong ka long hadien ka jingïohi ha ki khubor halor ka jingshah pynjulor ïa ki jingthung jingtep jong ki nongrep ha ki nongtrei jong ka KHADC. Haba kren na ka liang u Bah Alphonse Bert Kharsyntiew, General Secretary ka Hills Farmer Union seng kmie, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia haba ïohi ba ki nongrep ki shah pynjulor ki jingthung jingtep jong ki. Bad dei halor kane ka bynta ki la wan ban ïakynduh markhmat bad ki nongrep bad ban ai mynsiem ïa ki ba kim dei ban duh jingkyrmen. Shah pynjulor na ka District Council. Ngi ai khublei shibun ïa phi ki seng nongrep ba phi la ïa wan jngoh wan peit hangne ha ïa ka jingduh ka jong ngi. Te ngi ai khublei ruh shibun ïa phi ba phi la ïa wan ai ine ki symbai kwai, symbai soh, symbai soh priam bad ki symbai soh ping. Bun jait ki kynja symbai kiba phi la wan ai sngewbha ïa ngi. Te katno ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba phi la wan jngoh, ba phi la wan ai ïa katei ka jingduh ka jingsep ka jong ngi. Te tang kumta hi, khublei shibun. Na ka liang jong ka Hills Farmer Union hadien ba la ïoh ïa ka ban pyrkhat kam, ngi sngewdei ban ai mynsiem ïa kine ki para nongrep kiba ïakynduh ïa kane ka jingeh ha kane ka shnong. Ngi ïohi mynne ngi wan peit ïa katu ka jaka kaba ki rep la shah pom lut ki dieng kwai, ki dieng soh, bad khamtam kaba i pang met eh ka dei ïa kitu ki dieng kwai kiba la sara. Te kum ki nongrep ngi sngewthuh bha ba haba shah pynjulor ki mar rep haduh katno ngi pang met. Te dei namar kata ka daw mynta ka sngi da kawei ka mynsiem, da ka jingïanoh donation jong para nongrep 10 tyngka, 20 tyngka, ngi la ïoh ïa ka ban noh synñiang lyngba kine ki dieng kwai, ki dieng soh kiba ngi wan ai mynsiem ïa ki nongrep hangne hapoh Umladoh mynta ka sngi. Kumba ki kmie tymmen, kumba i mei, i mei i pa ki ju hikai ïa ngi ba lada pom uwei u dieng ngi dei ban thung 10 tylli. Te dei namar kata ka daw mynta ka sngi ngi wan ïa ka ban wanrah ïa kine ki dieng kum ka jingmutdur ba ngi ïohi ïa kawei ka khlaw. Te hooid ngi sngewthuh ba ka dei ka jingshah pynjulor ha ki bor jong kiba dei peit. Te hynrei na ka liang jong ka Hills Farmer Union ngi sngewkmen haduh katta katta ba ngi ïohi ïa ki nongrep ha kane ka shnong ki dang khlaiñ ha ka rep ka riang. Bunsien ngi ju sngewsih lada ki nongrep ki kyrïah na ka rep. Hynrei ngi ïohi ïa kane ka shnong ba ka don shisha ïa kata ka mynsiem ba kin rep namar ba ka khyndew shane ka dei kaba dang seisoh. Ngi ïohi ruh ïa ka khubor ba na ka por sha ka por ka sorkar ka ju kren ba ka Ri Bhoi ka dei kata ka aspire district, lane kata ka district kaba ai mynsiem ha ka rep ka riang ïa kiwei pat ki district. Te dei namar kata ka daw ngi kwah ïa ka ban rah ïa kane ka khubor ba ki nongrep hangne ki la sngewsih, ki nongrep hangne ki la duh mynsiem. Te hynrei ngi sngewkmen ba mynta ka sngi ngi ïoh ïa ka ban wan ai mynsiem ïa ki. Hooid, haba ngi peit ngi phai sha ka liang jong ka aiñ, ngim tip la kine kiba wan pom, ki briew jong ka KHADC kiba wan pom ïa kine ki mar rep, ki wan pynjulor ïa ki mar rep, hato ki la ïoh ne em ïa ka environmental clearance kaba ki dei ban ïoh shuwa ban pom ïa ki dieng. Te nga ngam kwah ban buh ïa kane ka khubor ba ka sorkar ka ju pynshlur wat da ïa ka jaka jong ngi kaba ngi don ïa ki dieng shuwa ba ngin shna ïing, ngi hap ban ïoh ïa kane ka environmental clearance ban pynthikna ba na kaei ka daw pom ïa ki dieng. Te ngi phah ïa kane ka khubor ba na ka liang jong ka KHADC ngi sngewthuh kane ka shnong ka jaka kaba ki rep ka dei kaba rit. Hynrei ngi sngew ban ong ba ngi phah ïa kane ka khubor ba lada ki shnong kiba don ïa ka community land ki ailad ïa ki nongshong shnong ban rep ha ka jaka shnong, da kaba ki hap ban pyndap ïa ka form, da kaba ki hap ban bud ïa ka procedure jong ka shnong ba kin ïoh ban rep ha ki jaka shnong. Hynrei kita ki nongrep kiba rep ha ki jaka shnong kim lah ban die lane ban kam trai ïa kine ki jaka ki bym dei trai ki jong ki. Te ngi rah ruh ïa kane ka khubor ban pynsngew sha ka KHADC ba kane ka shnong ka don ha pud sawdong jong ka KHADC kaba ngi sngewthuh haba ngi ïakren, bad ki don ki jaka ruh kaba ki hap ba dang hap ban ïa pynbeit. Te na kata ka daw nga sngew ban ong ba lada ka KHADC ka ailad ïa ki nongrep ban rep ha kine ki jaka, kan long ka jingkyrkhu ban kyrshan ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti ki jong ki, ba hapdeng kane ka pyrthei kaba kyrduh kam, lehse lyngba ka kam rep ka dei kawei kaba lah ban ai kam ai jam ïa ki khun jong ki nongrep. Te na ka liang jong Hills Farmer Union ngi wan hangne da kawei ka jingthmu ban ai mynsiem ïa ki para nongrep ki jong ngi, bad ngi da sngewkmen haduh katta katta ban ïohi ïa ki nongrep ba haba ki rep, kam dei kumba ki rep tang ïa lade, hynrei kiba sahbam ïa ka ri, ïa ka pyrthei hi baroh kawei.